Tong aingo yo blay haga nika mejo nika singi namar nika por ka kodor haga ba ngayo ban wan shupi haga nika por ban ngit scam kalong ga jingar khunam ta jupi iwe pwe haga nika por ka bamata kini gidi singi gidi singi gi bangi em gidi singi gi bakado gidi singi haga ba ngimtip lano kan wan no ga jingrong no haga man rong no yangai phi ki bala ngai ki bala pdiang no try Jesus Christ but don't come yangai phi bingin dapan kre bhai la ga jong ga jingem kena ka bang yo ban lei chata kan chakai ke ba ublei ura dapat ban kre nam ta kan ga jim ka jingam ga chuping gidon kam ban gin dapan kre bhai la ga jong ga jingem gidon kam bingin na check bingin da yit la ga jong jim hatung ila pdiang ne em yo try hatung ila man em yo try ni ga jim ka jingam ga jong phi kedai kisni ha ka bang ile pe laringi pe chikadiang shikamon laringi pe chin ga prathai kisni jong ga jing sniu kisni jong ga jing sniu ha ka ba bon ki bru ki singo tanan ban le ye ka pop ka tien ga jomle ka ba mo ha gi singi ba khado ka pop kan man bon ke jing it kan man krian nio i menta ba ka pop kala man bon pat ke jing i yo blei kala man kriat kala dai tha menta kamdon shu ta ga jing it ke ba shisha yo blei bat ye ki parlok ki parjor ke jing it ha yeng sem ke jing it ke ba ye dei ke jing dei junga spi bat ki parlok ki parjor ke junga ke jompi na kata kata mu yo i gede ke singi ke basniu wasol pol ong la ringi puli ke sti siginong epsos kelong wasan ger khot ke ba khat sao na ba kum ta ong tu khejot mi ubayo thia bat tu mi no na ke bayap ti khres un pin shai yemi kala dei ke por hakaba ngin mi no ngin khejot no na kata ga bangi yo thia kidon shibun kibru menta ki yo thia hakapop kidon shibun kibru menta ki yo thia ki ki bah kan ga berthai ki ba pen bernya ki ba pen singo tanan ya ga jong ga jingim bat kala dei ke por bangin khejot no ga khin ga jomle to khejot mi ubayo thia hangno phi yo thia menta ki pro bisinga phi yo thia ga jibon kam hadu ba phimdon por shu ye ga ban ruai phimdon por shu ye ga ban shikri yo blei lada pio pisngo thu ba pidon apreng ke jingyo thia na kwa manong phi kala dei ko por bangin khejot no na ke jingyo thia bangin mi no na ta ga bayap ong ka tin job lai ti ukres un pang shai hame larmi puli ke ni ke benta na ke tin ke job lai ipsos lanong basan na du got khot ke man ko nginyo i hang ni ba ke tin ke job lai ke kren ye ki ki brong persha ke mon ke job lai hagar khot ke ba san namar pitip scam ya kani ba way uba klim bad ubale jaklia bad uba ikwa lalot uba long uba mani ble tha umdon ka benta haga hima ukris bad uble what I yanoi nu man syukor ye phi da kitien thala namar naga benta kini ki jing bitar uble kawan hagi khon ge jing bom ko ngo kede kini kapop klim kapop jaklia kapop kwa lalot kapop mani blai thau kidai kini ki pop ba penyo thia ye ki babon ki beru hagini ke sibat om tang kini ke jing ya khle bat kini ke perthai ke jing ya kasum kte bat kini ke perthai hagar khot pakhat we ko kamde yangai thi bingin ya shanglem bingin ya le lang bingin ya kasum kte lang bat kita ki kam bom mentoy ki kam jong ke jing dom ke ba keren ye ka pop kala dei ka por yangai phi bingin khejot na ka bayo thia hangno phiyo thia amta provisinga kapop ko bakum no ka ba phiyo thia amta yo le si phiyo thia ha ke jibon ka yo le si phiyo thia ha ka pop ko bon jan ki bru kim yo i re phi maroi phi sngo tho hangno phiyo thia amta kala dei ka por bangin khejot no na ke jingyo thia la re phi sngo tho ba phiyo thia ha ko no ko pop khejot no na ke jingyo thia provisinga mi no na ga to ko bayam ti ukresun ban shai phi ka tin ka jumle ka ong naga sti shiki thasalani le nong wasan mit khot ka ba ndru kumta tungin no myo thia kum kita ki wei re tungin sharai ba tungin long atka ka tin ka jumle ka ong ni tungin no myo thia kum kita ki wei ki ba imbat ka ni ka berthai
Kini ke keren ya ki beri ke bela pediang utrai ya ki beri ke bela pediang discuss ke jim jengah berjong pi kam dei yang ai pi pingin yo thia ki ai ki jong ni ke berthei hari ke dei yang ai pi pingin ya syarai pingin duai pingin long atkar pingin don ya ni ke self control ke bor healthy pingin dak mi baha ya ki ai ki baha ke ni ke berthei ba kam dei yang ai pi pingin kurchum kete bar ki ai ki baha ke ni ke berthei Gini kita gisni ka bangi em kita gisni ka bangi le phai la ngi phai shi ka diang ka mon ngio ye ki kam ja khlia re kala de ka por ngai phi bingin mi no na ka ta ka jaka ka bayam kala de ka por bingin khejon na ka bayo thya wat ai be phin yo thya sa ha tu ka jaka ka ba phidon wat chong sa ha tu ka pop ko ba phi pidon khon so ria udon ha ka sam snyang ka kren ni ka pop uang la dengan syong hani ngan yap dengan yang uyeng jot naga caka ga ba udon naga ta ga jiyo thia jungu hangta mat ulai chike yeng jong pa jungu pan ma kala dei ka por ba phin khe jot no naga jiyo thia ga ba phiyo thia pro bicha wat chong sa ang tu wat ong ba ngamla wat bu teng ka jing bu teng ka bu ye phi ha ga jing ma khe jot no naga jiyo thia ga ba phidon teu khresun pan shai phi Ukris un pelat ye pi, ukris un penem ye pi, ukris un maap ye pi. Namara ringia yat sa kata ka jingyo thia. Ken ma gini nginom yo kata ka jing penem, nginom yo kata ka beneng. Yo la se shisien ka singi pila pediang yo try. Aga jim ka jupi pila pediang yo try just grace. But menta pi singo tho. Pila jingai no belai. Pila yo thia ki ki jongan ka berthai. Phim singo tunat chu ban skriu blai phim singo tunat chu ban pulik tin blai phim singo tunat chu ban le chi jing senglang ban duai kala dei ka por ba phin khejot no na ka tu ka jing yo thia ka ba phi yo thia manta khejot no na ka jing yo thia na rocks na ka kian na ki kam jakhlia na ka kam di ka kam bam na ka kam auria na ka nu kam boman khejot na ka jing bon kam ro khejot phai no should just guess da ka jing kala bungun Pinyo iu try un palat ye pikir pro bisya. Namara da piyai sa tu ka jingyo thia. Ka tu ka jingyo thia spi ka tu ka pop kan pen yap ka jinglo masir spi. Ka tu ka pop kan ai ye piye ta ka bainong. Jong ka jing pen storm ko bom chukut hadu jok. Upol khot ang ni wong. Kani ka jing khot wong tu khejon mi u bayo thia. Kani ka jing khot ya baro baka day yang ai pi bingin khejon na kanunu ka pop ka ba ngiyo thia. Bat ba ukresun pen shy ni jim ka chunga ka jompi don up deng jupi menta pi pe ni video hang ni pi chate ha ka pop ka don kanur ko pop ko pate ka ba khomi pi ye ka ba phiyo thia ang ta nga kwa ba dong pi khijon no tu ko pop ko phiyo thia menta mi ko na tu ko pop namara da pi chong sa tu ko pop kan penyap pi kan pen troy ni jim ko jompi pro bicha na ka ta da tu khijon na ka jingyo thia Kejot na gajinyo thia kum ki khon ki jong blai kum ki khon jo ka jing shai ka dei ngai pi begin ya ka jing shai jo ka gospel ka jong just grace kum ki khon ki jong blai ya ka jing shai jo ka gospel ka jong just grace wat ya ka jing dom wat ya ka pop wat yo thia ka pop hari ya ka jing shai jo ka gospel ka jong just grace long ka jing shai shikwe pat kim sep ki bukodor namar ba gani ka khtim ka juble ka khot yangai phi baro pro bisha pakala dei ka por begin khejon na ka bayo thia bat pakala dei ka por yangai phi begin ya ha ka jing shan ju ka gospel ka jong just press ka khtin ka juble la ringi pule na ka thi pol chi no rom ka no ba khalai ka khot ka ba khat we khat ar mar khalai bat yakani habangi itho yakaya ba menta la dap yang ka por yakaba yangi ban khejon na ka bayo thia hangni kitin git lekong la da biang ka por yangi bangin khejon na ka bayo thia namar menta ga jingpim ka kham hajan yangi ya ka ba man ba ngilange kala dei ka por bangin khejon na ka bayo thia ba phin khejon na ka bayo thia ka probijinga namar menta ga jingpim ka kham hajan menta khejon na ka jingyo thia wat ye sa atu ka ba phidon namar katukan penyap epi kamit kata kalanang dirno sipon
tiga sengi kelajan namar kata tungin ya bread no ya kita ke jingle jong ke jingdom ong wapsol pol ya ka balang hanong rom ong ong ni ong to ya bread no ya kita ke jingle jong ke jingdom bread no ya kanu nu ke jingle jong ke jingdom ka belong persya ka mon ke jong blai ka ba panjot ke jim ke jong pi bread no ke bisnga kejot na ke jingyot ya kala dei ka por ba tungin ya king no ya kita atiar jong ke jingshai hadin ba phila khejot na ga jing athya king no ga ga jing atiar jong ga jing shai bread ya kanu nu ba phidei ban bread bat king ya kanu nu ka atiar ka ba phidei ban king tungin ya dele don akor kumba hapasya kasni om haga jing ya di kiat ki win bat haga jing ya bo ai om haga jing ya kai kan thei bat ki banuti jakhlia om haga ba yamai bat ka ba ya pihuin Henry to kupi ya ukres ubo try but what sumar sukhel pa ya ka jong ka do khnangi ka ban penbrai ya ka jingkwa boman jongka ka ktin ka jumle hang ni kala da kren shai ka ong ba kala dei ka por ngai pi begin yai de don de begin de yai de le don akor ha persya kita gi pop gi bobon jai begin le persya ya ka nu ka pop ka ba le nuti jakhlia ka ba yamai ka ba pihun kita ke jinglong kim dei shu bandon na ke jim ke chingap ke jongpi kala dei yang i bingin bread no ya ga jing di kiat kivin ya ga jing yobo an ya ga jing nia ya ga jing pihun ya ga jing le nuti ke kam jakhlia ya ga no ka kam ga ba ngi le menta ka dei ngai pi bingin bread no bat bingin kup yo jusques ha ga jing jonga ba jongpi bingin kup ya ga jinglong jong blei ha ga ne ke jim ke jonga ga jongpi bingin ya bat ba ka perthai kan yo i bangi ya de ke jing sha juga gospel bat ba ka perthai kan yo i ya uso jong jing shai hagar ge jim ge junga ge jong pi uso jong jing le ba uso jong go hok uso jong jing shisha uta de uso jong jing shai hato ki pru yo in em ne ge jim junga pi bagi don ni uso jong jing shai ne ge jim junga pi uso jong jing le ba uso jong jing le hok uso jong jing shisha yo le se ki pru kim yo i ya ga jinglong play na ga jim ga junga spi yo le se pi chu kamil de pi long ki kristan ra ga jim ga pi kalong marda khongpong marda kala nga kwa ba dong pi klop jinga kejon na ga ba thia kejon na to ko pop ko pi thia mi no kolo na to ko pop ko pi thia te ukresun pan shai pi bread no ya ga no ga kam jakhlia bat sedang no ban king ya ta ga jiking atiar ka belong ka atiar ga jong play kup yu just ga jim jong pi klop jinga kup ye jinglong blai hagan ke jim ke jongpi namar ba kamdei chuka por bingin yela kai la ye kan ke jim junga chpi kamdei chuka por bingin le kai kala dei ka por haga bingin penbe la ka jong ke jim bat bingin yai chaprang bingin yela ke gospel ke jong Jesus Christ nangik baro pio ye ki ege bejahan ke berthai naga ta naw kamdei chu yengai pi bingin le kai la ke jong ke jim kedi ke jim junga speak long ko dor do kata naga uble khot jingai pi wong khejot na ke jing yothya yeng no bread no to ko pop wan changa kuma pilong to wan pi baro ke ba thai dari ba khya ga jikin tekan ai pi ke ba za thai kata ke jing khot ke jong just Christ ya ke jim ke junga ba ke jong pi compare ke ba pi ai ti manta compare ka pop ko ba kumno ko ba pi yothya compare kumno ke jim ke jong pi ngakwa badong people jinga u Jesus u khot ya baro bangin khejot na gabayo thya bat bangin wan phai shu kumni kum bangilong bangin bread no ya kanu no ka pop ko long persya ka mon ke jongu bat bangin king no ke ching atia bangin kup no ke jinglong ke jongu hagan ke chim ke jinga ke jong phi bat ba ka berthai kan yo i yo so jong ke jing sai na ga ke chim ke jinga ke jong phi wat bo teng ki pro jinga khejot na ke jing thya phai shu Jesus Christ u Jesus Christ un pen shai ya ke jim ke jinga ke jong phi u blen kur khong la don nap deng ju pi don nap deng ke jing pang ke jing storm pi don nap deng ke jing le jong ke jing im ngik ba menta ka mi utrai un pen khya no e pi ke ba don nap deng ke jing pang ke jing storm khabrib ki khmat ke ju pi ngan dwai nam ta ju pi ke don nap deng ke jing pang ke jing storm compare ka nu de snem pisa te cha khom ha ga jing pang ha ga jing khro compare la ka nu de snem pisa te ke jing pang khabrib ki khmat pi ngan dwai nam ta ju pi menta trying awana khmat mi jisran ha ga por ka bomta
tran don na pedang kini gi breu ki khon ki jimi tran ki breu ki jomi tran ki don na pedang ki jing sha te sha khom ha de jing pang ki jing storm tran nga kren ki de jing pang tran ki de ben kriya no menta ka teng jimi just quest ke jing pang ki de ben kriya no ka teng jimi just quest mi no klo klo ki jing pang ka teng just quest nga kren ki jim khia nga kren ki ye ka jing khia ha ka met jong ki breu ki jomi tran nga kren ki jim khia ha ka met jong ki breu abli tran san nga tip tran don na pedang chiki trai la bon kisnem don na pedang chiki trai ki la thai ki ne jim na mar ki ne jimpang trai ke de jimpang nga tip trai kam don bor trai ban te ban khom ne met trai nga kren ni de jimpang ke de ban mi ke de ban kriya no krteng jung jusques nga kren ni chip khya ble jimi trai de ka bor mi sim ko mi de ka bor ka snam jimi jusques nga be ne jimpang krteng mi jusques nga be pha ka jimpang krteng jusques nga kren ni chip khya krteng jung jusques trai ke de ban wan no ha ga met chiki trai ji stran trai don na pedang chiki trai don na pedang jopi menta pi pe hang ni mat pi sha te sha khom ha ka pop don na pedang jopi pi kwa ban light no na gan ka pop rei hadu menta pi yak sai nga kwa ba dong pi one pi no should just kumba pi long dwai de ji dwai ong try jesus grace nga wana khmat jimi kumni kum mangalong nga skong tho nga long bo pop sat no nga de ka snam ga jimi pan kho nga de ka snam ga jimi map nga ong nga pdiang me ga don nga kum try kum sem ku no pani mu nga nga ngik me liap nam ta jonga ba la pen mi pat ime ka sing balai pai shu jesus de jing dwai pinyo yu try un palai pi na ka nu ko pop ko pi o thia man ta plu chinga compare ka pop ko ba kum no ko pi sha te sha khom kam don ka pop ka bala man te ban khom mi pi kam don ka ba e bat u jesus ka tin ka jumle ka ong bala de pi phla ulong bo hok ba yai ne ban ma bat pan kho ye pi ne ka jing bo hok baro ong ka tin ka jumle don na pleng chpi menta kat bi pirang pe ni ke video menta kadon ke jing kta om sim kho chom le ka don nun ke jong phi kadon ke chp do menta kadon ke chp kendo menta ka don nun ke jong phi phis ng thu ba phi don kam mat phai no shu discuss ta ka jing kala ka mut menta ka mit balai phim duai balai phim phai shu discuss balai phim khot kar pat ik ka teng jong discuss namar oble um kwa ba ka wero ko sim kan jot no balai phim khot kar pat ik ka teng jong discuss ha kan ke mi chen ke sngi khot kar pat ik ka teng jong discuss pinyo ke jipalai but utrai penun kami pinam taga borom taga gospel ke jong ublen kor khui pi baro kan ke me chen ke si khejot ne ke bayo thya phaino shu jusques pinyo ke jinsha ke gospel haga ba pinya chprang pinya ke bor ke gospel ban ngit scam u jusques subron kami pinam taga gospel nan taga hima ke jong ublen kor khui pi baro